Kumsi benta ban rakhe ya kajing dap arpusan snem kajing penya jong ka Sansinong Youth Welfare Organizations ya ka Elephant Falls la pelong da kajing ya kai baper hapring ki dikhot ki security staff jong ka Elephant Falls kinong shong dukan ha Elephant Falls ki kurim bat ki khun jong ki dikhot ka organization ha ka sngi penkut ya kane ka lempung ya kai la pelong ru da kajing ya kai mau pon ka football under 14 ka football ki kenthei bat ka football ki rangba ya kane ka lempung ya kai football la pelong ru habanun futsal ground ha kane kajing ya kop ya kinong job la da kasong Pisa ka balas dang na duka khatsan Hajar Tyngka syaka silak Tyngka.